Listen to my prayer. From the end of the earth, I will cry to you. When my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I, higher than I. For you have been a shelter for me and a strong tower from the enemy. I will abide in your tabernacle. I will trust in the shelter of your wings, of your wings. So I will sing praise to your name. So I will sing praise to your name forever. Khublei ïa phi baroh. Sa shisien ka pyndap ïa nga bad nga ngeit skhem ïa ngi baroh da ka jingkmen ïa ka lad ba ngi lah na kawei ka taïew sha kawei pat bad ka jinglaitluid ban pule ïa ka ktien jong U Blei. Ha kane ka janmiet ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka thup program kaba ngi ai kyrteng Na ka Miej ka Jingïaphylliew Jingmut. Shuwa ngin ïaid shakhmat nga kwah ban ai khublei ïa baroh kito kiba la ïasnoh kti lang ban kyrshan bad ban ïashim bynta ha beit ïa kane ka program. Nga ngeit skhem bad ngi ruh ngi la lah ban wanrah lehse khyndiat ka jingkyrkhu halor ki mat kiba pher pher ba ngi la pule kine ki taïew ba la ïaid shadien. To ai ba U Blei un ïai kyrkhu ïa ka jingim jong ngi bad un ïai ïalam ïa ngi bad un ïai pynshait bor ïa ngi ha ki sngi ki por ki ban wan. Kynthup ïa kane ka janmiet ruh kumjuh. Ha kane ka por ngi kwah ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa kito kiba na jan bad na jngai, ki para bangeit bad ki paralok ruh kumjuh kiba ïasnoh lang na kawei ka taïew sha kawei pat. Hooid, kam long kaba suk ban shna ïa kine ki program, hynrei da ka jingkyrshan jong phi nga ngeit skhem U Blei un ai ïa ngi ka bor ba ngin ïai pynmih kine ki program na kawei ka por sha kawei pat. Ha kane ka janmiet, ko ki para bangeit bad ki lok ki jong nga, ngi la poi sha ka lynnong kaba khyndai, A Life of Praise, lane ka jingim jong ka jingïaroh, lane ka jingim kaba dap da ka jingkmen. Hooid, ko ki para bangeit, kam long kaei kaei kaba suk ïa ngi kum ki briew, kane ka pyrthei pop, hapdeng ki jingïaleh, hapdeng ki jingïakhun ka jingim jong ngi, ba ngin long kiba kmen. Hynrei kane ka sngi ngin ïa peit kaei kata kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin leh. Kumno ngin lah ban ïaroh ïa U Blei? Ha kano ka rukom, ha kino ki por? Kumno ka jingïaroh ka ïarap ïa ngi ha ka jingim Khristan jong ngi lane ha ka jingim ka jam mynsiem? Ngin ïa peit lut ïa kita ki mat ha kane ka janmiet. Shuwa ngin ïaid shakhmat, to ngin shu duwai. Ko Kpa U Blei jong ngi ba ha bneng, sa shisien ko Trai da kawei ka jingmut ngi ïa wan ha khmat jong me ban ïalum lang khrui katba ngi ïa plie ïa ka ktien bakhuid jong me. To ai ba kine ki kyntien Trai kiba ngin ïa peit kane ka sngi kan long shna kaba shai khnang ba iwei pa iwei na ngi kiba ïa peit kane ka program, lane ngi ïa peit 5 minit, 10 minit, 20 minit, shiteng kynta, lane ka jingjlan jong kane ka program baroh kawei, ngin ïoh Trai ïa ka jinghikai ha kaba ngin lah ban im ka jingim kaba kham bha. Kyrkhu ïa ngi ko Trai, ïarap ba U Mynsiem Bakhuid un kren lyngba jong ngi. To ai ba kan ym dei ka jingstad jong ngi, ban kan long ka jingstad lyngba U Mynsiem Bakhuid ban pynshai nadong shadong ïa kane ka subject pule jong ngi kane ka sngi. Ka jingim jong ka jingïaroh. A life of praise. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngi pan. Amen. Para bangeit, nga kwah ban sdang na kane kawei ka jingkylli. Hato ka long kaei kaei kaba suk, lane hato ka long kaei kaei kaba lah ba ngin don ka mynsiem jong ka jingïaroh lane ngin ïa ïaroh man la ka khyllipmat. Hooid, ha ka jinglong briew nga ngeit skhem ma phi ma nga ruh ngin ïa kubur ïa kane, ba hapdeng ka jingkmen, hapdeng ka jingsuk, hapdeng ba kiei kiei baroh ki ïaid beit ki ïaid ryntih, nga ngeit skhem ka long kaba suk ïa ngi ba ngin ïaroh ïa U Blei. Hynrei haba ki wan ki jingeh, haba ki wan ki jingtynjuh, haba ki wan kita ki khep kiba jynjar na kiba jynjar tam, hato ka long kaba suk ïa phi bad ïa nga ba ngin ïaroh, ba ngin ainguh ïa U Blei? Hooid, para bangeit, ma phi ma nga ngi la ïaid lyngba kine ki khep ha ka jingim jong ngi, bad nga ngeit skhem phin kubur ïa kane ba kam long kaba suk ïa ngi ba ngin im ka jingim kaba ïai kmen sah lane ka jingim kaba dap tang da ka jingïaroh suda. Ngi don ki por, ngi don ki khep ha kaba ngi ur ngi hap. Hynrei ha kane ka sngi ngin ïa peit kumno ka mynsiem jong ka jingïaroh, kumno ka jingim jong ka jingïaroh kan ïarap ïa ngi. Katba ngi pynkhreh ïa ka jingwan arsien jong U Jisu Khrist, katba ngi pynkhreh ïa la ki mynsiem jong ngi ban ïakynduh bad U Blei jong ngi. To ngin shu peit ïa kane ka dkhot kynmaw. Ngin ïa pule na ki Philippi ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4. Countercultural advice. Ka jingbthah kaba ïaid marpyrshah markhongpong ïa ka rukom im jong ngi kine ki sngi. To ngin ïa phai bad ngin ïa peit. To phin ïa kmen noh ha U Trai ha la ka sngi. Te nga ong pat, to ïa kmen. Sngap thuh kine ki kyntien ha ka New King James Version, ki ong, "Rejoice in the Lord always. Again, I will say, rejoice." Para bangeit, balei u Apostle Paul u ong ba ngi dei ban ïaroh ïa U Blei barabor, ngi dei ban rejoice in the Lord always, ban ïaroh ha U Blei barabor lane ban leh kmen, ban ïa kmen? Phi, katba u Apostle Paul u thoh ïa kane ka shithi sha ki nong Philippi, ha ka lynnong kaba nyngkong phin shem ba u Apostle Paul u don hapdeng ka jingeh kaba jur, kawei na ka jingeh kaba jur tam ha ka jingtrei jong u kum missionary. Ngi lah ban ong lehse u don hapdeng ka jingshah set byndi, hapdeng ka jingshah kynnoh, hapdeng ka jingshah lehbeiñ. Hynrei Apostle Paul, wat hapdeng kita kiei kiei baroh u kren kine ki kyntien, namar balei? U ong ha kane ka lynnong, ngin sa pule katto katne ki dkhot, u ong ha kane ka lynnong ba ka kham bha ïa nga ba ngan im na ka bynta ka jingsan jong phi. U Apostle Paul u la don ha kata ka khep, ngi lah ban sngewthuh na kane ka lynnong, namar u don sha kata ka khep kaba eh, kaba shitom. U la kwah ban ïap. U don hapdeng ka jingïaleh, hapdeng kine ki ar ki jingkylli, hato kan long kaei kaei kaba bha lada nga ïap noh, ne nga hap ban ïai im na ka bynta kine ki Khristan kiba dang heh, kiba dang san? To ngin ïa phai sha Philippi ka lynnong kaba nyngkong, ngin ïa peit ka dkhot kaba nyngkong ter ter haduh kaba hynñiew. To ngin ïa sngap kine ki kyntien. U Paul bad u Timothy, ki shakri U Khrist Jisu, ha ki riewkhuid baroh ha U Khrist Jisu kiba don ha Philippi, lem bad ki nongsharai bad ki tymmen basan. Ka jingai ei ha phi bad ka jingsuk na U Blei uba U Kpa jong ngi bad na U Jisu Khrist uba U Trai. Nga ainguh ïa U Blei jong nga ha la ka jingkynmaw baroh shaphang jong phi, ha la ka sngi ha ka jingkyrpad jong nga baroh na ka bynta jong phi baroh, da kaba pynlong ïa kata ka jingkyrpad jong nga bad ka jingkmen, namar ka jingïasyllok jong phi ha kaba pynroi ïa ka gospel naduh ka sngi kaba nyngkong haduh mynta. Ba nga da ngeit skhem ïa kane hi, ba uta uba la sdang ha phi ïa ka jingleh babha un pynjanai ïa ka haduh ka sngi U Jisu Khrist. Kumba ka long kaba dei keiñ ïa nga ban mut kumne shaphang jong phi baroh, naba phi don ha ka dohnud jong nga, namar ha kine ki kynjri jong nga bad ha ka jingïada bad ka jingpynskhem ïa ka gospel, phi long baroh kiba ïaïoh bynta lem bad nga na ka jingai ei. Para bangeit, kaei kaba ngi ïohi hangne ka long ka jingphla ka jong u Paul, wat la u don hapdeng ki jingeh ha phatok. La teh la khum ïa u da ki kynjri, hynrei u ïaroh ïa U Blei barabor. Ka nuksa kaba bha tam kaba u Apostol Paul u la kdew ïa ki briew ha ki por jong u, khamtam ïa ki para bangeit kiba don ha Philippi. Katno ei, katno tam ïa phi bad ïa nga kane ka sngi. U Apostol Paul u la ïaid lyngba ki jingeh kiba bun haduh katta katta ïa kaba ma phi ma nga lehse ngim pat ïaid wat tang khyndiat ruh haba ngin ujor bad kaei kaei u Apostol Paul u la ïaid lyngba. Hynrei u Apostol Paul u don ka jingngeit kaba skhem, u don ka mynsiem jong ka jingïaishah, bad u ïaroh ïa U Blei namar ba u kwah ïa kiwei ruh ba kin tip U Blei u long uta uba khlaiñ bor tam. Ka mut aïu kane ka ktien ïaroh? Praise is faith in action. Jingïaroh lane praise. Jingïaroh ka mut praise. Praise is faith in action. Haba phi ïaroh ïa U Blei, phi pyni ba phi don ka jingngeit kaba im, ka jingngeit kaba treikam. Ym ka jingngeit kaba shu kam, hynrei ka jingngeit kaba treikam da shisha. Hooid ko ki para bangeit, kane ka jingïaroh, haba ngi ïaroh hapdeng ki jingïashem jong ngi kiba bun, hooid, hapdeng ki jingeh, lada ngi ïaroh ïa U Blei, ka jingïaroh jong ngi ïa U Blei lehse kan ym pynkylla ïa kiei kiei kiba ngi ïashem. It is not going to change the facts of what we're going through. Hynrei ka jingïaroh kan ïarap bad kan ai bor ïa ngi iwei pa iwei ban pynkylla ïa ka rukom pyrkhat pyrdaiñ jong ngi, ban pynkylla ïa ka rukom sngew jong ngi, ban pynkylla ïa ka rukom im jong ngi kum ki Khristan. Praise helps us to face the challenges that we go through head on. Ka jingïaroh ka ïarap ba ngin ïatur pyrshah pyrshah ïa kita ki jingeh kiba ngi ïashem khlem da don kano kano jingartatien. Hooid ko ki lok, ko ki para bangeit, kane ka long shisha ka jingtynjuh ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ka long kaei kaei kaba ngi ïashem barabor. Ngi tip kaei ba ngi donkam ban leh, ngi tip ïa ka theory. Hynrei bun sien ngi rem noh ha ka practicality. To ngin ïaid shakhmat. Para bangeit, katkum ka shithi jong u Paul sha ki Philippi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 1 haduh 7, ka pynpaw ïa ngi kane kawei ka jingshisha. Peit ïa u Apostol Paul, ki jingeh ïa u la ïaid lyngba. Hynrei hapdeng kita ki jingïaid lyngba jong u, kiba eh kiba tan, kiba jynjar bad kiba shitom haduh katta katta, hynrei u la lah ban ïaroh ïa u Kynrad jong u, u Trai jong u, u Jisu Khrist, ha man la ka khyllipmat. Kaei kata kaba lah ban ai ïa ngi ka jingsuk bad ka jingjai jai jong ka mynsiem? Ka dei tang ka mynsiem jong ka jingïaroh. It is only praise. Rejoice in the Lord always. Again, I say rejoice. Ka jinglehkmen. Tang kata hi. Lada ngi ïakynduh ki jingïakynduh kiba sngewtynnat, ne ki jingïakynduh kiba sngewsih, ka dei tang ka jingïaroh ha man la ka khyllipmat kaba lah ban ai ïa ngi ïa ka jingmut kaba skhem ha U Blei. Haba ngi kren shaphang kane ka concept jingïaroh lane praise, hato ngi dei ban ïaroh tang haba ka ïahap lane ka long kaei kaei kaba dei biang? It suits the situation, it fits the situation. That is why we praise God. Hato dei tang haba ka ïahap ïa ngi ba ngin ïaroh ïa U Blei, ba ngi ïaroh ïa U Blei? Ne kane ka jingïaroh ka jia tang haba ngi sngewtynnat ban ïaroh ïa U Blei? Da ka jingsngewrit ko ki para bangeit bad ki lok, nga kwah ban ban ïa kane. Ka jingïaroh kam dei ban long tang haba ngi sngew ïahap ban ïaroh ïa U Blei, lane ka jingïaroh kam dei tang ha ki por kiba ngi sngew dei emotionally driven ban ïaroh ïa U Blei. Hynrei ngi dei ban ïaroh ïa U Blei man la ka por bad barabor. Bad ngi dei ban ïaroh ïa U Blei lada ka situation ka ïahap ne kam ïahap ruh. Ngi ïohi kane ka nuksa kaba pynkyndit thiah ïa nga kum u briew. Haba nga shem kano kano ka jingeh kaba rit, sngew kum ban khñium, nga sngew kum ban leit sha U Blei ban complain lane ban kynnoh ïa U Blei. Hynrei ko ki lok ki jong nga, peit ïa ka nuksa ka jong u Paul, nga ngeit skhem ma phi ma nga ngi lah ban pyrthuh bud ïa kane. Bad ngin long kiba jai jai ha ka mynsiem jong ngi, ngin long kiba jai jai ha ka jingim kaba kynja mynsiem jong ngi. To ngin ïa ïaid shakhmat. Katno ngut na ngi ngi sngewthuh ïa kane ka term, to be painted into a corner? To be painted into a corner. Ka mut aïu kane ka phrase ha phareng? Hooid, teng teng phi lah ban mutdur ïa kane. Shu phi ai rong ïa ka kamra, ne phi ai rong, ynda la jan dep kane ka jingai rong, phi sngewthuh ba phi la sahkut hi wei kyndong bad phim lah shuh ban khih nangta. Lada phi hap ban khih nangta, phi hap ban ïuh lyngba kata ka jaka phi la dep ban ai rong, bad kan pynjaboh ha jingshai kata ka jaka kaba phi la dep ban ai rong. Kaei ba phi lah ban leh? Phi lah ban shong, phi lah ban ap haduh ba ka rong kan rkhiang. Te phin lah ban mih noh na kata ka jaka ïa kaba phi la shah set, to be painted in a corner, ïa kaba phi la shah kerkut hi kyndong. When you're painted in a corner, you can only wait till the paint dries so that you can move out of there. Haba phi don ha iwei kyndong, lada phi shah bret sha kyndong, lada phi shah ker kyndong, kaei phi dei ban leh? Para bangeit, ka jingim Khristan jong ngi, ha ka jingim Khristan jong ngi, ngi lah jingshai ban ïashem ïa kane kajuh jingïashem ha ka jingïadei ba kynja mynsiem jong ngi. Haba ki wan ki jingat phyllung, haba ki wan ki jingtynjuh, haba ki wan ki jingmad kiba eh, kaei phi leh? Phi react noh hangto hangto? Phi leh ban khun pyrshah beit ïa ki da kaba phi ïaid pynjaboh, kumba phi pynjaboh ïa ka madan? Ne phin shong jai pa jai bad phin ap haduh ba kita ki jingeh baroh kin jem bad phin sa khih nangta? Phi, ha ka jingim jong u Apostle Paul, bun sien u la ïashem ïa kane ka jingïashem, to be painted in a corner. Kaei kaba u Apostle Paul u leh? U shaniah beit beit ha U Blei da ka jingïaroh, da ka jinglehkmen, da ka jingaiti lut bad da ka jingsngewskhem. To ngin ïa peit ïa kane ka jingïashem jong ki khun Israel. U Blei u la ïalam ki khun Israel na ri Egypt, ki la ïaid lyngba 40 snem, mynta ki la poi ha tmier jong ka ri Kanaan. Bad ka don kane ka nongbah kaba khraw, ka Jericho, kaba ïeng hapdeng jong ki, bad ka lad ba kin rung sha kata ka ri jong ka jingkular. Kaei kane ka jingïathuhkhana ka don ban hikai ïa ngi? To ngin ïa phai sha Joshua ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 13, ngin ïa pule ter ter haduh ka lynnong kaba 6 bad ka dkhot kaba 20. To ngin ïa sngap kine ki kyntien. Te haba u Joshua u la hajan ka Jerikho, u la khmied ïa ki khmat bad u la khmih. Te ha khmih la ïeng u briew hamar pyrshah jong u la ka talwar ba la sei ha ka kti. Te u Joshua u la leit sha u bad u la ong ha u, Me ha ka liang jong ngi ne ha ka liang ki nongïaleh ïa ngi? Te u la ong, Em, hynrei kum u kapten jong u paid ïabom jong U Trai nga la wan mynta. Bad u Joshua u la dem ngon la ka khmat ha khyndew bad u la mane bad u la ong ha u, U kynrad jong nga u ong, Aïu ha la u shakri? Te uta u kapten jong u paid ïabom jong U Trai u la ong ha u Joshua, To lait noh la ki juti na la ki sla jat, namar kata ka jaka ha kaba me ïeng kaba khuid. Te u Joshua u la leh kumta. Ka lynnong kaba 6. Te ïa ka Jerikho la khang khop namar ki khun Israel, ym don ba mih shabar lane ba rung shapoh. Bad U Trai u la ong ha u Joshua, Ha khmih nga la ai ha ka kti jong me ïa ka Jerikho bad ïa u syiem jong ka bad ki rangbah bakhraw bor bad ki paid ïapom baroh. Phin tawiar ïa ka shnong da kaba ïaid sawdong ïa ka shnong shisien. Kumta men leh hynriew sngi. Bad hynñiew ngut ki lyngdoh kin rah ha shuwa ka synduk, hynñiew tylli ki turoi jubili, bad ha kaba hynñiew ka sngi phin ïaid sawdong ïa ka shnong hynñiew sien. Bad kita ki lyngdoh kin put da kita ki turoi. Te haba yn put kynsan da kita ki turoi jubili, bad haba phin ïohsngew ka jingsawa kata ka turoi, u paidbah baroh un risa da ka jingrisa bajam. Te ka kynroh ka shnong kan kyllon kram. Bad uta u paidbah un kiew uwei uwei baroh pyrshah beit ïa u. Te u Joshua u khun Nun u la khot ïa kita ki lyngdoh bad u la ong ha ki, to rah ïa ka synduk ka jutang. To ai ruh ba hynñiew ngut ki lyngdoh kin rah ïa ki hynñiew tylli ki turoi Jubilee ha shuwa ka synduk U Trai. Bad u la ong ha uta u paidbah, to khie leit, to ïaid sawdong ruh ïa ka shnong, bad kita kiba kieng atiar kin nang ïaid ha shuwa ka synduk U Trai. Te haba u Joshua u la kren ha uta u paidbah kumta, kita ki hynñiew ngut ki lyngdoh kiba rah ïa kita ki hynñiew tylli ki turoi Jubilee ha khmat U Trai, ki la nang ïaid bad ki la put da kita ki turoi. Bad kata ka synduk ka jutang U Trai ka la bud ïa ki. Bad kita kiba kieng atiar ki la nang ïaid sha shuwa kita ki lyngdoh kiba put ïa kita ki turoi. Bad uta u paidbah ba khatduh u la ïaid hadien kata ka synduk. Kita ki lyngdoh ki da ïaid ïaput artat ïa kita ki turoi. Te u Joshua u la hukum ïa uta u paidbah, u da ong, phin ym risa lymne wat ai ba yn ïohsngew ïa ka ktien jong phi, lymne kan ym mih shi kyntien na ka shyntur jong phi haduh kata ka sngi ba ngan hukum ïa phi ban risa. Hangta phin sa risa. Kumta ïa kata ka synduk U Trai u la pynïaid tawiar ïa ka shnong da kaba ïaid sawdong ïa ka shisien. Bad ki la wan sha ka dara, ki la shong ruh ha ka dara. Bad u Joshua u la khie dang step. Bad kita ki lyngdoh ki la bah ïa ka synduk U Trai. Bad kita ki hynñiew ngut ki lyngdoh kiba rah ïa kita ki hynñiew tylli ki turoi Jubilee ha shuwa ka synduk U Trai ki la ïa ïaid. Bad ki la put da kita ki turoi. Bad kita kiba kieng atiar ki la nang ïaid sha shuwa jong ki. Hynrei uta u paidbah ba khatduh u la bud nadien kata ka synduk U Trai. Bad kita ki lyngdoh ki la nang ïaid ïaput artat da kita ki turoi. Ha ka sngi kaba ar ruh ki la tawiar ïa ka shnong shisien. Bad ki la leit phai sha ka dara. Kumta ki la leh hynriew sngi. Te ha kaba hynñiew ka sngi ki la khie dang step haba dang shai byrngut. Bad ki la tawiar ïa kata ka shnong kumjuh hynñiew sien. Tang ha kata ka sngi ki la tawiar ïa ka shnong hynñiew sien. Te ha kaba hynñiew sien, haba kita ki lyngdoh ki la put da kita ki turoi, u Joshua u la ong ha uta u paidbah, to ïa risa, namar U Trai u la ai kata ka shnong ha phi. Te kata ka shnong kan long kaba la tim ha U Trai, ma ka bad baroh katba don ha ka. Tang ka Rahab ka nuti kan im, ma ka bad baroh kiba bat ka ha ïing, namar ka la buhrieh ïa kita ki nonglam ktien kiba ngi la phah. Phi te la kumno kumno phin kyndiah noh ïa lade na kata kaba la tim, ba ïoh phi hi phin long kiba la tim haba phi shim na kata kaba la tim. Kumta phin pynlong ka jingtim ïa ka dara ki Israel bad phin pynjynjar ïa ka. Hynrei ka rupa bad ka ksiar bad ki khiew ki pliang rnong bad nar baroh ki long ba la kyntang ha U Trai, kita kin leit sha ka jingkynshew U Trai. Kumta uta u paidbah u la risa bad kita ki lyngdoh ki la put da kita ki turoi. Te haba uta u paidbah u la ïohsngew ïa ka jingsawa kata ka turoi, kumta uta u paidbah u la risa da ka jingrisa bajam. Te kata ka kynroh ka la kyllon kram, ba kumta uta u paidbah u la kiew sha shnong, uwei uwei baroh keiñ mar pyrshah beit ïa u, bad ki la jop ïa kata ka shnong. Ko ki para bangeit, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ïa ngi ba ngin sngap, ba ngin pule ïa ki kyntien, khamtam kane ka jingïathuhkhana shaphang ka jinghap jong ki kynroh jong ka Jerikho. Kaei kaba ngi shem hangne ko ki para bangeit, ngi don shibun lehse ban ïakren, hynrei ngi shu kwah shem tang kane kawei ka mat. U Blei u la bthah ïa ki khun Israel ba ki dei ban ïaid tawiar ïa ka nongbah Jerikho shisien shi sngi. Hooid, ka rukom ïaid u la dep ban batai ka lynnong ba 5 bad ba 6. Hadien ba ki la dep ban ïaid man la ka sngi, hynriew sngi ki hap ban ïaid shisien. Hynrei ha ka sngi kaba hynñiew kaba long ka sngi Sabaton, ha kata ka sngi kin hap ban ïaid tawiar hynñiew sien kynthih, bad ynda ki la dep ban ïaid tawiar hynñiew sien kynthih, kin ïohsngew ïa ka turoi, bad baroh na pdeng jong ki kin ïaroh bad kin risa da ka jingsawa. Ha ka ktien Hebrew, kane ka ktien shout kam dei eh ban shu hala, lane kam dei eh ban shu kren jam. Hynrei kane ka ktien shout ka mut ban risa, ban ïaroh ïa ka kyrteng kaba khraw jong u. Kaei kaba jia hangne ko ki para bangeit, ngi hap ban ïoh ïa kane ka jinghikai ha kane ka sngi. Haba ki khun Israel ki la ïa risa, ki la ïaroh ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim jong ki, bad khamtam eh kata ka khyllipmat shuwa ba kin ïoh jop ïa kane ka ri Jerikho, ka ri kaba heh, kaba khraw, kaba dap da kita ki jingker kiba rben haduh katta katta, ki kynroh ki long kiba rben haduh katta katta. Hynrei U Blei u la ai ki ka jingjop. Para bangeit, kaei kaba nga mut ong hangne ka dei kane. Lada ma phi bad ma nga ngi ïaid lyngba ki jingïaid ha ka jingim jong ngi ha kaba ngi sngew kumba ïa ngi la shah ker kut, ngi dei ban ïaroh, namar balei? Ha ka khyllipmat ba ngi ïaroh, ki kynroh baroh kin hap jraiñ. Haba ngi ïaroh, ki kynroh baroh kin hap jraiñ. Ki kynroh kiba u Soitan u ïaleh ban teh ban khum ïa ngi, ban ker sawdong ïa ngi, kita baroh kin hap jraiñ. Hato phi ngeit ïa kane? Hato phi ngeit ïa kane ka jinghikai jong ka ktien jong U Blei, ko ki para bangeit? To ngin long kita kiba ïai ap, kiba ïai neh. Ngin ïai ap tad haduh ba U Blei un pynpaw ïa lade bad U Blei un leh ïa ka kambah kaba phylla ha ka jingim jong ngi. Phi tip ne em, haba ïa ka jingngeit jong phi jong nga la pyntreikam, la pynim, dei ha kum kita ki khep ba U Blei u sdang ban trei bor bah ha ka jingim jong ngi. Te daw ko ki para bangeit, ngi donkam ban sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Ki khun Israel katba ki la ïaid tawiar ïa uta, ïa kata, ki khun Israel katba ki la ïaid tawiar ïa kane ka shnong Jerikho, ki la dap da ka jingsngew artatien lada kin lah ne em ban ïoh jop ïa kane ka hima. Hynrei katba ki ïai neh, katba ki ïai shah, katba ki ap khmih, ki peit sha U Blei bad ki ong, ngim don bor ban leh ei ei. Dei hangta U Blei u sdang ban leh ïa ka kambah kaba phylla. Ka lah ban long ka jingim jong phi jong nga ruh. Haba ngi sngew ba ngim don bor shuh, dei hangta ba U Blei un wan bad un leh ïa ka kam kaba phylla. Life of praise, ka jingim jong ka jingïaroh lane ka jingim jong ka jinglehkmen lane ka jingim jong ka jingïarisa. Ban ïai risa. Ka mut aïu? Katkum u David, kaei ka daw kaba ngi donkam ha jingshisha ban risa? Hapdeng ki jingïashem kiba pher bapher, lada ngi kmen, ngi suk, ngi shitom, ngi sngewsih, ngi jynjar, balei ba ngi donkam ban risa, balei ngi donkam ban ïaroh ïa U Blei? Te ngin ïa phai sha ki Salm ka lynnong kaba 145, ki kyntien kiba sngewtynnat bha. Ngin ïa sngap ïa ka jingpule jong kane ka lynnong. Ngan pyndonburom ïa me, U Blei jong nga, ko Syiem, bad ngan kyrkhu ïa ka kyrteng jong me junom junom. Ha la ka sngi ngan kyrkhu ïa me, bad ngan ïaroh ïa ka kyrteng jong me junom junom. Uba khraw long U Trai, bad uba dei ïaroh eh, bad ka jingkhraw jong u ka bym lah ïit shuh. Kawei ka pateng bynriew kan ïaroh ïa ki kam jong me ha kawei pat, bad kan pynbna ïa ki jingleh ba don bor jong me. Shaphang ka jingkhraw ba don burom, ka jinglong burom jong me, bad shaphang ki kam kiba phylla jong me ngan pyrkhat. Te ki briew kin kren ïa ka bor ki jingleh ba itieng jong me. Nga ruh ngan pynbna ïa ka jingkhraw jong me. Kin kren ïa ka jingpynkynmaw ka jingbha kaba khraw jong me, bad kin rwai ïa ka hok jong me. U Trai uba ai ei, bad uba dap ka jingsngewsynei, uba tud ïa ka jingbitar, bad uba khraw ka jingisynei. U Trai uba bha ïa baroh, bad ki jingisynei ba jem jong u ki halor ki jingleh jong u baroh. Ki jingleh jong me baroh, A Trai, kin ainguh ïa me, bad ki riewkhuid jong me kin kyrkhu ïa me. Kin kren ïa ka burom ka hima jong me, bad kin ïalap ïa ka bor jong me, ïa ka ban pynbna ha u khun bynriew ïa ki jingleh ba don bor jong u, bad ïa ka burom ka jingkhraw ka hima jong u. Ka hima jong me ka long ka hima bymjukut, bad ka jingsynshar jong me ka neh pateng la pateng bynriew. U Trai u kyrshan ïa kiba kyllon baroh, bad u kyntiew ïa kiba la pynpoh baroh. Ki khmat baroh ki khmih ha me, te me ai ha ki ïa ka jingbam jong ki ha la ka aïom. Me plie ïa la ka kti, bad me pynhun ïa ka jingkwah jong kiba im baroh. U Trai uba hok ha la ki lynti baroh, bad uba ai ei ha baroh ki jingleh jong u. U Trai u long hajan kita baroh kiba khot kyrpad ha u, kita baroh keiñ kiba khot kyrpad ïa u ha kaba shisha. Un pyndap ïa ka jingkwah jong kiba sheptieng ïa u. Un sngew ïa ka jinglynñiar jong ki ruh, bad un pynim ïa ki. U Trai u ri kyndong ïa kiba ïeit ïa u baroh, hynrei ïa ki bymman baroh un pynjot noh. Ka shyntur jong nga kan kren ïa ka jingïaroh U Trai, bad ka doh baroh to kan kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid jong u junom junom. Ko ki para bangeit, kane ka long sha kawei na ki Salm kiba nga sngewtynnat bha. Hooid, lada ngi peit kawei pa kawei ka dkhot na ka Salm kaba 145, ka pyni lane ka pynshai ba U Blei u long uba khraw tam, bad U Blei u long uta uba dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh jong ngi. Lai tylli ki mat kiba u David, u nongthoh jong kane ka Salm, u kwah ïa ki nongpule kum ma phi ma nga ba ngin tip ki dei kine. Ngi lah ban pynmlien ïa ka jingïaroh. Praise can be practiced as we look around us. Ngi lah ban pynmlien ïa ka jingïaroh lada ngi peit sawdong jong ngi kumno U Blei u la leh ha ka jingim jong ngi. Kaei ba U Blei u la leh ha ka jingim jong ngi. Kumno U Blei u la pynlait ïa ngi na shibun ki jingeh ha ka jingim jong ngi. Para bangeit, lada ngi donkam ban nang ban ïaroh, ka jingïaroh ka ïarap ïa phi bad ïa nga ba ngin pynpaw ha lade hi ba U Blei u long bakhraw bad U Blei u la ïalam ïa ngi ha man la ka khep ka jingim jong ngi. Ko ki para bangeit, praise is practiced when we look around us. Lada ngim lah ban ïohi ïa ka kti jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ngin ym lah ban ïaroh ïa U Blei. Ka daw kaba ar. Reason number 2. Praise is practiced when we remember what we have seen. Ïa ka jingïaroh lah ban pynmlien bad ban ïaileh ïa ka lada ngi pynkynmaw ïa lade ïa kaei kaba ngi la ïohi. Para bangeit, lada U Blei u la leh ei ei ha ka jingim jong ngi, ka lah ban long kaei kaei kaba u la leh ha ki snem kiba la ïaid shadien, ki lah ban long 5, 10, 15, 20 snem, ki kambah kiba phylla kiba U Blei u la leh ha ka jingim jong ngi, lada ngi klet noh ïa kum kita ki kambah kiba phylla, ngin ym lah ban ïaroh ïa U Blei. Te kane ko ki para bangeit, ngi hap ban ïai kynmaw ïa kaei kaba ngi la ïaid lyngba. Praise is practiced when we remember what we have seen. Ngi lah ban ïaroh ïa U Blei namar ba U Blei u la pynlait ïa ngi lehse na ka jingïap. Ngi lah ban ïaroh ïa U Blei namar ba U Blei u la pynlait ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom. Ngi lah ban ïaroh ïa U Blei namar ba u la pynlait ïa ngi na ki jingshah pharep jong ki nongshun jong ngi. Ngi lah ban ïaroh ïa U Blei lada ngi sngew ba U Blei hi u la ïalam lynti ïa ngi halor kawei pa kawei ka jingïashem jong ka jingim jong ngi. Reason number 3, ka daw kaba lai. Praise is practiced as we talk about it. Para bangeit, haba U Blei u leh ei ei, ngim lah ban shu sngap jar. Ka jingïaroh ka lah ban nang, ngi lah ban ïai ïaroh shuh shuh ïa U Blei haba ngi kren shaphang kiei kiei kiba bha kiba u la leh ïa ngi. Lada ngi sngap jar, lada ngi buhrieh, lada ngim kren shaphang ki kam kiba phylla kiba U Blei u la leh ha ka jingim jong ngi, ka poi ka por, ka poi ka sngi kaba ngi klet noh ïa kita kiei kiei baroh. Bad u Soitan u ju kwah bha ïa ngi ba ngin ym ai ïa ka credit, ba ngin ym ai ïa kata ka nam ka burom ïa uta uba la ïarap ïa ngi. Praise can be practiced if we talk about it. U David u la ïashem shibun ki jingïashem ha ka jingim jong u. U la ïashem ïa ka jingleh pyrshah jong ki khun la jong jong u. U la ïashem ïa ka jingïaleh pyrshah ha kaba ki nongïalam paid ïapom jong u ki la phai dien na u. U la ïashem ïa ka jingïaleh pyrshah ha man la ki khep ka jingim jong u. U la ïashem ïa ka jingïaleh pyrshah na liang jong ki nongshun jong u. Hynrei u David haba u kynmaw ïa ki kambah ki jong U Blei, um ju klet ban ïaroh ïa U Blei. Kane ka Salm 145 ka pynkynmaw ïa ngi ba u David u ïai ïaroh bad u ïai pynkynmaw ïa lade ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim jong u. Ngim long ei ei ko ki para bangeit khlem U Blei. Te ruh ngi hap ban kren, ngi hap ban kren shaphang ki kambah ki jong U Blei. Kane ka dei ka rukom kaba ngin ïaroh ïa u. Lada ngi ïaroh ïa U Blei, lada ngi ïaroh ïa U Blei, kin don kiei kiei kiba sngewtynnat kiban jia ha ka jingim jong ngi. To ngin ïa peit katto katne na ki. Ngin ïa phai shakhmat sha kane ka subject kaba ong, Praise helps to change the destiny of the people who are around us. Ka jingïaroh ka ïarap ban pynkylla lane ban pynphai dien ïa ka lawei jong kito kiba don hajan jong ngi. To shu peit ïa kane kawei ka jingïapule kaba ngi lah ban shem na ki Kam ki Apostol. U Apostol Paul ryngkat bad u Silas ki la shah pharep, ki la shah kynnoh bad ki la shah bret hapoh phatok. Katba ki don ha phatok ka don kaei kaei kaba la jia, kaba la pynkylla ym tang ïa ka jingim jong ki ha kaba ki ïaroh ïa U Blei, hynrei ka la pynkylla ruh ïa kito ki briew kiba la don lang ha kato ka phatok. Phi tip ki briew kiba neh lane ki briew kiba shah bret ha phatok ki dei ki briew kiba kumno? Ki briew kiba la leh ïa kaei kaei kaba sniew. Kane ka jingïashem ka jong u Apostol Paul bad u Silas ka la lah ha jingshisha ban pynkylla ïa kito ki nongshah set byndi baroh, ym tang ïa ki, hynrei wat ïa uto u jailer ruh, ïa uto u nongap jong kato ka phatok, u nongpeit nongkhmih jong kato ka phatok. Ïa phai sha ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 16 ter ter haduh 34. Hadien kata ngin ïa peit sa tang ïa kawei ka bynta, ka jingïaroh kumno ka long ka atiar kaba khlaiñ bor tam. Praise is the greatest weapon. Ngin ïa peit ïa kata nangta ngin ïa pynkut kane ka jingïapule jong ngi. To ngin ïa sngap ki Kam ki Apostol 16, 16 haduh 34. Ka la jia ruh haba ngi dang ïaleit sha ka jaka duwai, ba kawei ka shakri kaba shong ksuid ba kren Blei ka la ïakynduh bad ngi. Ka ju pynïoh shibun ka jingmyntoi ïa ki kynrad jong ka da kaba kren Myrtong. Kane haba ka bud jan ïa u Paul bad ïa ngi, ka la pyrta ka da ong, kine ki briew ki long ki shakri jong U Blei uba ha khlieh tam eh, kiba pynbna ha phi ïa ka lynti ka jingpynim. Ïa kane te ka la leh bun sngi. Hynrei u Paul haba u la sngew satia eh, u la phai dien bad u la ong ha uta u ksuid, nga hukum ïa me ha ka kyrteng U Jisu Khrist ban mih noh na ka. Bad ha kata kajuh ka por u la mih noh. Hynrei haba kita ki kynrad jong ka ki la ïohi ba ka jingkyrmen kata ka nong jong ki ka la duh noh, ki la kem ïa u Paul bad ïa u Silas, bad ki la ïaring noh ïa ki sha ka jaka ïew ha khmat ki nongsynshar. Te ynda ki la ïalam ïa ki ha ki magistrate, ki la ong, kine ki briew kiba long ki Jiw ki pynkhih win jlang ïa ka shnong jong ngi, bad ki ïalap ïa ki niam ki rukom kibym dei ïa ngi kiba long ki Rom ban pdiang lymne ban leh. Uta u paidbah te u la ïeng lang ban ïaleh ïa ki. Bad kita ki magistrate haba ki la ïapatar ïa ki jaiñ jong ki, ki la hukum ban shoh da ki thri ïa ki. Te ynda ki la lah sympat ïa ki bun thri, ki la set ïa ki ha ka ïing byndi. Ki da hukum skhem ïa u nongap byndi ban ap phira bha ïa ki, uba haba u la ïoh ka hukum kat kata, u la set ïa ki ha kata ka ïing byndi kaba kham shapoh, bad u la pynskhem ïa ki kjat jong ki ha ki dingsong. Hynrei hamar kaba shiteng synñia, u Paul bad u Silas ki la ïa duwai, bad ki la ïa rwai ïaroh ïa U Blei, bad ki nongsah byndi ki la shahshkor ïa ki. Te shisien la jia ka jingkhynñiuh jumai kaba khraw, kat ban pynkhynñiuh noh ïa ki nongrim jong kata ka ïing byndi. Te kumne kumne ruh la plie wang ïa ki jingkhang baroh, bad ïa ki kynjri jong ki baroh la loit noh ruh. Te uta u nongap byndi, haba la pynkyndit ïa u na kaba ïohthiah, bad ba u la ïohi ba la plie wang ïa ki jingkhang jong kata ka ïing byndi, u la sei noh ïa ka waitlam sa ban pynïap noh ïa lade. U da tharai ba kita ki nongsah byndi ki la ïaphet noh. Hynrei u Paul u la pyrta noh da ka ktien bajam, u da ong, Wat pynmynsaw ïa lade, naba ngi don hangne baroh. U te u la pan ïa ki jingshai, bad u la rynsied kynsan shapoh, bad ba u la khynñiuh namar kaba sheptieng, u la dem khop ha khmat u Paul bad u Silas. Bad u la ïalam noh ïa ki shabar, bad u la ong, A Kynrad, aïu ka dei ïa nga ban leh ba yn pynim ïa nga? Ki te ki la ïathuh, To men ngeit ïa u Jisu ba U Trai, bad yn sa pynim ïa me bad ïa ka ïing jong me. Ki la ïalap ruh ïa ka ktien U Trai ha u bad ha baroh kiba ha ïing jong u. Te u la shim ïa ki ha kata kajuh ka por mynmiet, bad u la sait noh ïa ki jingmong jong ki, bad la pynbaptis ïa u, ma u bad ki jong u baroh, kumne kumne ruh. Bad u la ïalam ïa ki sha ka ïing jong u, bad u la buh jingbam ha khmat jong ki. Bad u la sngewkmen eh lem bad ka ïing jong u baroh kawei, ba ki la ïangeit ha U Blei. Para bangeit, nga ngeit skhem phi la ïohsngew kito ki kyntien na ka ktien jong U Blei. U Apostol Paul, katba u la pynkoit pynkhiah ïa kito ki briew kiba la don ïa u mynsiem bymman, kito ki briew kiba la ïoh spah ïoh phew na ka jingkren pyrtong jong kane ka khynnah, ki la dap da ka jingbitar. U Apostol Paul ryngkat bad u Silas, da ka jingshah pharep ha kine ki briew lane kine ki trai jong kane ka briew, ki la shah set byndi. Katba ki la shah set byndi, ban dei ma phi ma nga ngin jin la ïam, ngin jin la khñium, ngin jin la kren kumne kumtai, lehse ngin jin la tim ïa U Blei ruh. Hynrei u Apostol Paul bad u Silas ki leit jar jar. Haba ki don ha byndi, ki la ïa rwai, ki la ïa duwai. Ka jingim jong ki ka la long shisha ka nuksa, ka nuksa kaba bha haduh katta katta. Ba ki briew baroh kiba don ha kata ka byndi ki la sdang ban attract, ki la sdang ban shah khring u Apostol Paul bad u Silas. Hooid, ka jingïathuhkhana ka ong, khatduh ïa wai, une u nongap byndi, ha kawei ka sngi ynda la wan kata ka jingkhynñiuh jumai, ki khyrdop baroh ki la plie wang. Hynrei u Apostol Paul, Silas ki don hangta, hangta hapoh byndi. U la dap da ka jingsngew lyngngoh. Une u riewkhraw u la wan ban dem ban nguh ha khmat jong u Apostol Paul, u ong, kaei ba ngan leh khnang ngan ïoh ïa ka jingim? Hooid, ngim tip kaei kaba jia ïa une u nongap byndi lane une u jailer. Kaei kaba jia ïa ka longïing longsem jong ki, ka Baibl ka khlem kren shuh shaphang kata. Hynrei katne ka Baibl ka ong, u la pdiang ïa u Jisu Khrist. Hooid, u Apostol Paul bad u Silas hadien kata ki la ïoh ban mih. U Blei u la leh ki kambah kiba phylla katba ki la ïadon hangta hapoh byndi. Phi tip ne em ko ki para bangeit, ki jingeh kiba lah ban wan ha ka jingim jong phi jong nga ki lah ban long ka jingkyrkhu. Naba U Blei u buh ïa ngi ha kito ki khep khnang ba ka jingim jong ngi kan long ka nuksa ïa kiwei pat. Ïohi namar ka jingrisa, ka jingïaroh lyngba ki jingrwai bad ka jingduwai jong u Apostol Paul bad u Silas. Ta ka daw kiba bun ha kato ka phatok ki la pdiang ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim nongsiewspah jong ki. Ko ki lok kiba ïeit jong nga, nga duwai ba ka jingim jong phi da ka jingïaishah, ka jingim jong phi da ka jingailad ïa U Blei ba un trei, wat lada phi lah ban don ha ka khep ha kaba ym lah ban leh ei shuh, sa tang ban khñium, wat nym khñium. Naba U Blei u tip kham bha. U Blei u lah ban leh ïa ka kam kaba phylla ha ka jingim jong phi lada phi shah ïa u ba un trei. Praise, the greatest weapon. Ka jingïaroh ka atiar kaba khraw tam. To ngin ïa peit khyndiat. Ngin ïa peit khyndiat halor ka jingïashem jong u Jehoshaphat hapdeng kato ka thma kaba u la hap ban leit ban ïaleh. Hynrei ka kti ka jong U Blei ka la don ryngkat bad u. U Jehoshaphat u la ïaroh ïa U Blei bad U Blei u la leh ïa ka kambah kaba phylla ha ka jingim jong u. To ngin shu sngap kine ki kyntien. Ngin ïa phai sha 2 Chronicle ka lynnong ba 20, ka dkhot kaba nyngkong haduh 30. Ngin ïa peit ha kano ka rukom ba ka jingïaroh ka long sha kata ka atiar kaban pynjop ïa ka thma. Ka la jia hadien kane ba ki khun Moab bad ki khun Ammon bad ryngkat bad ki katto katne na ki nong Ammon ki la wan ban ïaleh thma ïa u Jehoshaphat. Te don kiba la wan ïathuh ïa u Jehoshaphat, ïa ong, la wan u paidbah bakhraw ban ïaleh ïa me na shiliang ka duriaw, na Syria keiñ, bad ha khmih ki don ha Hasason Tamar, kaba long ha En-gedi. Bad u Jehoshaphat u la sheptieng bad u la aiti ïalade ban wad ïa U Trai bad u la pynbna ka jingshah jingit ha ka Juda baroh. Bad ki Juda ki la ïalum lang ban wad ka jingïarap na U Trai. Na ki shnong Juda baroh keiñ ki la wan ban wad ïa U Trai. Bad u Jehoshaphat u la ïeng ha ka jingïaseng lang ka Juda bad ka Jerusalem, ha ka ïing U Trai, ha khmat ka phyllaw bathymmai. Bad u la ong, A Trai, U Blei ki kpa jong ngi, me mem long U Blei ha bneng? Bad me mem long u nongsynshar halor ki hima ki jaitbynriew baroh? Bad ha ka kti jong me ka long ka bor bad ka jinglah, kumta ba ym don ba lah ban ïeng pyrshah ïa me. A U Blei jong ngi, me mem shym la beh noh ïa kiba ju shong ha kane ka ri ha khmat ki briew jong me ki Israel, bad me la ai ïa ka ha u symbai u Abraham, u lok jong me ha la ka rta. Bad ki la shong ha ka, bad ha ka ki la thaw ïa me ka jaka kyntang ïa ka kyrteng jong me. Ki ïa ong, lada ka basniew ka wan ha ngi, ka waitlam, ka jingbishar, lane ka khlam, lane ka nemsniew, ngin ïeng ha khmat kane ka ïing bad ha khmat jong me, namar ka kyrteng jong me ka long ha kane ka ïing. Bad ngin pyrta ha me ha ka jingjynjar jong ngi, te men sngew bad men pynim. Te mynta, ha khmih ki khun Ammon bad Moab bad lum Seir, ïa kiba mem shym la shah ïa ki Israel ban hiar thma ha ki, haba ki la wan na ri Ijipt. Hynrei ki la ïaid kiar noh ïa ki, bad kim shym la pynjot ïa ki. Ha khmih, kumno ki ainong ïa ngi, ba ki wan beh noh ïa ngi na ka jingïoh kynti jong me, ïa kiba me la ai ha ngi ban ïoh pateng ïa ka. A U Blei jong ngi, hato men ym bishar ïa ki? Namar ngim don bor ban ïaleh ïa une u paid bakhraw uba wan ban ïaleh ïa ngi. Lymne ngim tip aïu ngin leh, hynrei ki khmat jong ngi ki long ha me. Bad ki Juda baroh ki la ïeng ha khmat U Trai, lem bad ki khun barit jong ki, ki tnga jong ki, bad ki khun jong ki de. Te ha u Jehasiel, u khun Sekhariah, u khun Benaiah, u khun Jeiel, u khun Mattaniah, u kynja Lebi, na ki khun shynrang u Asaph, la wan u Mynsiem U Trai hapdeng ka jingïaseng lang. Bad u la ong, to shah shkor, phi ki Juda baroh, bad phi kiba shong ha Jerusalem, bad me u syiem Jehoshaphat. Kumne u ong U Trai ha phi, wat sheptieng, lymne wat khaweit, namar une u paidbah bakhraw. Namar ka thma kam long ka jong phi, hynrei ka jong U Blei. Lashai to phin leit hiar ban ïaleh ïa ki, ha khmih ki wan na ka thep Sis, bad phin shem ïa ki ha kaba kut ka them, hashwa ka khlaw Jeruel. Phim donkam ban ïaleh ha kane ka thma. To buh beit ïa lade, to ïeng thik, bad khmih ïa ka jingpynim U Trai bad phi. Ko Juda bad Jerusalem, wat sheptieng, lymne khaweit. To khie leit lashai ban ïaleh ïa ki, namar U Trai u long lem bad phi. Bad u Jehoshaphat u la pyndem ïa la ka khlieh bad la ka khmat sha ka khyndew. Bad ki Juda bad ki nong Jerusalem baroh ki la hap dem ha khmat U Trai, ki ïamane ïa U Trai. Bad ki Lebi, kiba na ki khun ki Kohath bad kiba na ki khun ki Korah, ki la ïeng joit ban ïaroh ïa U Trai, U Blei ki Israel, da ka ktien ba jam eh. Bad ki la khie dang step lashai, bad ki la leit mih sha ka khlaw Tekoa. Te katba ki dang leit, Jehoshaphat u la ïeng bad u la ong, to sngew ïa nga, ko Juda, bad phi ki nong Jerusalem, to ngeit ha U Trai U Blei jong phi. Kumta yn pynskhem ïa phi. To ngeit ïa ki nongïathuhlypa jong u. Kumta phin manbha. Bad haba u la lah ïa pyrkhat bad u paidbah, u la thung ïa kita ki ban rwai ha U Trai, bad ki ban ïaroh ïa ka jingitynnad ka jingkhuid, katba ki ïaid hashwa ki paid ïapom, bad ba kin ong, to ainguh ïa U Trai, namar ka jingisynei jong u ka neh junom. Te haba ki la sdang ban rwai bad ban ïaroh, U Trai u la buh ki nongap thap pyrshah ïa ki khun u Ammon, Moab bad lum Seir, kiba la wan ban ïaleh ïa ka Juda, bad la jop ïa ki. Namar ki khun Ammon bad Moab ki la ïeng ïaleh ïa kiba shong ha u lum Seir. ban pynïap bad ban pynduh noh khoit ïa ki. Bad haba ki la dep ïa kiba shong ha u lum Seir, uwei uwei baroh u la ïarap ban ïa pynïap paralok. Te haba ki Juda ki la wan sha ka kut Aphira ka ri khlaw, ki la khmih ha uta u paidbah, bad ha khmih ki la long ki met ïap ba la kyllon ha khyndew, bad ym don uwei ba la ïoh lait. Bad haba u Jehoshaphat bad ki briew jong u ki la wan ban shim ïa ka jingluti na ki, ki la shem hapdeng jong ki shibun ka spah bad ki met ïap bad ki jingdeng ba kordor, ïa kiba ki la ïalaw noh na ka bynta ïalade, tam ïa kaba ki lah ban kit. Bad ki la long lai sngi ha kaba shim ïa ka jingluti. Ka la long kaba bun katta katta. Bad ha ka sngi kaba saw ki la ïalum lang ha ka them Beraka. Namar hangta ki la ïakyrkhu ïa U Trai. Namar kata ïa ka kyrteng kata ka jaka la khot ka them Beraka haduh kane ka sngi. Ynda kumta ki la ïaphai noh u briew ka Juda bad Jerusalem baroh, bad u Jehoshaphat ha shuwa jong ki, ban leit phai pat sha Jerusalem da ka jingkmen. Namar U Trai u la pynrisa ïa ki halor ki nongshun jong ki. Bad ki la wan sha Jerusalem bad ki newel, bad ki duitara, bad ki ronsing sha ka ïing U Trai. Bad ka jingsheptieng ïa U Trai ka la long ha baroh ki hima jong kita ki ri, haba ki la ïohsngew ba U Trai u la ïaleh ïa ki nongshun ki Israel. Kumta ka hima u Jehoshaphat ka la long kaba suk, namar U Blei jong u u la ai u ka jingshongthait baroh sawdong. Ko ki lok kiba ïeit jong nga, ha kane ka sngi katba ngi pule kane ka jingpule na 2 Chronicle ka lynnong kaba 20, ngi ïohi ba ki Ammon bad ki Moab ki la kwah ban wan ban ïaleh thma bad u syiem Jehoshaphat bad ki briew ki jong U Blei. U syiem Jehoshaphat haba u la peit uta u paidlang ba la wan ban ïaleh pyrshah, u la dap da ka jingtieng, la khot ïa ki briew ki jong U Blei baroh ba kin ïa duwai. Hapdeng kata ka jingïaduwai ki la ainguh, ki la kyrkhu bad ki la ïaroh ïa ka kyrteng bakhraw jong U Blei. U Blei u ong, wat khuslai, nga nga long ha ka liang jong phi. U ong, nga ngan ai ïa phi ka jingjop halor kane ka thma. Pynlyngkot ka jingïathuhkhana ngi ïohi ba u Jehoshaphat u la ïoh ïa ka jingjop ym namar ba u don ka bor ban leit ban ïaleh pyrshah ïa u Ammon bad ïa ka Moab, hynrei namar ba U Blei u la leh ka kam ba kaba phylla, kaba kine ki briew ki la ïashoh iwei iwei pat, ki la pynïap iwei iwei pat. Katba u Jehoshaphat ryngkat bad ki shipai kynhun jong u ki la ïaleit, ki la ïohi ba kine ki nongshun ki la thiah ïap baroh. Para bangeit, nga kwah ban wanrah kane kawei ka principle hangne. Bad kata ka long, haba U Blei u ïaleh na ka bynta jong ngi, lada U Blei u leit ha khmat jong ngi ban ïaleh na ka bynta jong ngi, kam mut ba ngi ngim donkam shuh ban ïaleh ha ka thma. Kam mut ba ngi ngim donkam shuh ban ïaleh ha kano kano ka jingïaleh ha ka jingim jong ngi. Hynrei haba U Blei u leit ban ïalam lynti ïa ngi, haba U Blei u leit ban long ha khmat jong ngi, U Blei u lah ban ai ka jingjop ha ka khyllipmat ba ngi pynpaw ïa ka jingtreikam jong ka jingngeit jong ngi. When God goes and fight for you, you will still have to face the challenge of your enemy. But at the point where you display your faith and you exercise your faith, that is the point where God intervenes. Ko ki para bangeit kiba ïeit ki jong nga, wat ju duh jingkyrmen. Lada phi don marwei ha ka ïing ka sem jong phi, ka jingïaleh jong phi ka lah ban long ka jingïaleh kaba kynja mynsiem, ka jingïaleh ïa kaba phi kwah ban bud ïa u Jisu Khrist kum u nongsiewspah jong phi. Phi lah ban shem ïa ka jingkhanglad haba ka longïing longsem jong phi ka khanglad ïa phi. Ka lah ban long ka jingïaleh haba ïadei bad ki para marjan jong phi, lane ki para nongtrei jong phi, lane ki bahaïing ki bahasem jong phi, lah ban leh u lok lane ka tnga. U Blei, haba ngi ïaroh ïa ka kyrteng bakhraw jong u, lada ngi duwai pan jingïarap, U Blei bun ïarap ïa ngi, un jin da ïarap ïa ngi. Ngi donkam ban shaniah namar ha ka khyllipmat ba ngi pynpaw ïa ka jingngeit jong ngi, ha ka khyllipmat ha kaba ngi sdang ban pyntreikam ïa ka jingngeit jong ngi, dei hangta ba U Blei un sdang ban trei na ka bynta jong ngi. Hooid, ngin hap ban ïakynduh marpyrshah ïa kine ki jingeh. Kam mut ba U Blei un shu ai ïa ngi ïa ka jingsuk. Ngin hap ban ïakynduh. Hynrei hapdeng kata ka jingïakynduh, U Blei un pynlait ïa ngi. Para bangeit, ka dkhot kaba 12 jong kane ka jingïapule jong ngi ka ong, haba u Jehoshaphat u la ïohi ïa kita ki paid ïapom kiba bun byllien, when he saw vast army, kaei ka reaction jong u? Haba phi ïashem ïa ki nongshun ba ki bun byllien ha khmat jong phi, kaei ka reaction jong phi? Hato phin tieng, phin kynran dien? Ne da ka jingshaniah phin ïaroh ïa U Blei, naba U Blei un leit ha khmat jong phi ban ïaleh na ka bynta jong phi? Sngap kine ki kyntien jong u Fyodor Dostoevsky. Une u dei uwei na ki Russian uba la shah set phatok namar ba ka sorkar Russia kam sngewtynnat ïa ki kam kiba u leh, khamtam eh ba u Dostoevsky jingshisha u ïakren shaphang kiei kiei kiba ïadei bad u jinglong Khristan. U Dostoevsky u thoh ar tylli ki kot kiba paw bha. Notes from Underground, 1864, Crime and Punishment, 1866. U Dostoevsky u la dei ban shah pynïap, hynrei ha ka khyllipmat kaba khatduh ki la pynlait im ïa u bad ki la pynkylla ïa ka jingpynïap sdien phasi ïa u sha ka jingshah set byndi baroh shi rta. Dei hangne ba u la sdang ban pyrkhat shaphang U Blei, u la sdang ban thoh shibun kiei kiei shaphang jong U Blei. Nga kwah ban pule kane kawei ka quotation na kawei na ki jingthoh jong u Fyodor Dostoevsky. To ngin ïa peit. Believe to the end, even if all men go astray and you are left the only one faithful. Bring your offering even then and praise God in your loneliness. Fyodor Dostoevsky. Para bangeit, lada phi don tang marwei ruh, wat nym duh jingkyrmen, ïai ïaroh ïa U Blei, ïai wanrah ïa kita ki jingai sngewbha jong phi sha U Blei. Kum ong u Fyodor Dostoevsky, ba phi dei ban ïai shaniah ha U Blei wat lada phi don marwei ruh, wat khuslai ha kaba kut U Blei un sa ai ïa ka jingjop ha ka jingim jong phi. A life of praise. Ka jingim jong ka jingïaroh. Lada ngi lah ban im ka jingim jong ka jingïaroh, ko ki para bangeit bad ko ki lok kiba ïeit jong nga, ngim donkam ban tieng, naba U Blei un ïaleh na ka bynta jong ngi. To ngin ïa duwai. Ko Kpa U Blei jong ngi ba ha bneng, khublei shibun eh Trai kane ka lad ba ngi la ïoh ban pule kito ki jingpule kiba sngewtynnat, kito ki mat kiba sngewtynnat. Khring ïa ngi Trai ba ngin wan kham jan shuh shuh sha me. Ïalam ïa ngi khnang ba ngin lah ban don ha syndah bad me. Trai Jisu, ngi duwai ba men sngewbha hikai ïa ngi ba ngin nang ban ïaroh ïa ka kyrteng kaba khraw jong me, ngin nang ban risa Trai ïa ki kambah kiba phylla kiba me leh ha ka jingim jong ngi. Ngi kwah ruh ko Trai ban pyndon burom ïa me kiei kiei baroh, ta ka daw hikai ïa ngi ba ngin lah ban shaniah tylli ha me, naba me lah ban ai ha ngi ïa ka jingsuk kaba palat liam. Kyrkhu ïa u paidbah, kyrkhu ïa ki para bangeit bad ki paralok Trai kiba ïasnoh lang bad ngi kane ka sngi. Men don ryngkat bad ka ïing ka sem jong ki, ka jingïashem jong ki, ka jingim jong ki. Men ym ïeh noh ïa ki Trai, pynban men btin ïa ka kti jong ki khnang ba kin ïoh ïa kawei pa kawei ka jingjop ha ka jingïaleh jong ka jingim jong ki. Ngi duwai ko Trai ba ka jingim jong ngi baroh lang ba men ai ka jingjop ha kaba ngin lah pat ban pyndon burom ïa me. Map ki lait ki let ki pop ki ryngkang jong ngi, naba ngi duwai ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided